Te to peit paralok. Ha kane ka por sa shisien pat ngan pyni ïa phi ïa une u jait dawai. Peit bha kiba long kumto. Ki don lai sla kumto peit. Ki long shajrong, ki long kumto, shapoh de ki long kumto peit. Ki thoh na sai. Une u jait dawai uba ngam pat ju pyni mynno mynno ruh. Te na ka liang jong nga ïa une nga pyndonkam bun jait bha ki jingshitom. Ki khamtam ïa kito ki briew kiba shong maw, kiba don maw kein. Kiba don maw ha u khlai, ha u ksang ruh kumjuh hi. Te ha u ksang te ngim lah ban pyni namar ba u ksang kumba phi tip um don lynti mih. Te namar kata ka daw ngim lah ban pyni ïa u maw uba shong ha u ksang. Te tang kiba shong ha u khlai te ngi lah hi ban pyni, wat nga ruh ïa lade nga la sumar la mih. Ba kumno kumno kim duna shuh ïa ki 20 30 ngut ki briew kiba nga sumar ki la hap maw. Naduh ki khyllung ki khynnah ki la rangbah rangsan ruh kumjuh. Te ka jingkloi jingslem ban hap u maw hi u shong ha ka jingheh jong u maw bad ki don ruh ki jait maw. Te namar kata ka daw nga pyni khnang ïa phi ba ïoh don na pdeng jong phi kiba ithuh ïa une u jait kynbat, une u dei u dawai maw. Lada phin khlai kumto sa bam, u sat bsia bha. Ka rukom sat bsia ngam nang ban batai, nga la bam ïa lade, u sat slem ba un jah ka jingsat ka bor jong u kein. Te namar kata nga sngewthuh ba u khlaiñ bor bha une u kynbat. Te nga te une nga ai kyrteng beit u dawai maw. U dawai maw lane u niam shynrang. U niam shynrang dei une. Don u niam kynthei bad u niam shynrang. Une u dei u niam shynrang. Kiba nang ban shet jhur ki shet jhur ruh ïa une. Ki sdih shuwa sa shet jhur kumto ïa une u jait. Te une u jait dawai lada kito kiba don u soh basin, kiba mih soh basin, ki kti ki kjat ki dung la ka dung ïa une sla ba im kumto sa sop ïa uto u soh basin, un sa duh. Un duh, un ïap khmat noh, u duh noh u khñiang soh basin. Namar kaba kham sngewtynnat hi ïa une u dawai hi na ka bynta kita kiba shong maw bad kito ruh ki briew kiba don ka jing, ki ur ki hap ki mynsaw lane ki kylla kali kumta ter ter, kiba jngem snam, ka lang ka nam mala shapoh. Te nga hi nga ai da une u kynbat, nga pyndung kumto nga sa ai, ki sa dih kumta ki ïoh ïa ka jingkoit. Don ki briew kiba shah bat lait ruh, shah lam pat na ka lait, te nga la sumar nga ai da une hi kynbat. Te kumta ki la ïoh ïa ka jingkoit, ki la nang ban trei mynta ïa mynta hi. Te tang kumta ngan kut noh.